pan I pediang bat I kublaya pi baro ki bapet ikan nika program akan nika por. Hakan nika por ngin yo ika jingkren na imesta FL nokse bat hashwa jo kata ngin yo shwa ika jingruai na ka jing sengkna. Jesus Kristu idyanga nakabay bengatipha kibaret kilom jonghu laki tlot ukhlain ma hoon u idyanga hoon u idyanga hoon u idyanga Gabay berhikaom Jesu Kristu idyanga ulayang ating kona kerdoboneng bulabli bangin yo bandrung bangi hoon u idyanga hoon u idyanga hoon u idyanga gabay berhikaom Jesu Kristu idyanga unlong lakyanga unda ladanga yay idyau habonengan yosyong tu hoon u idyanga hoon u idyanga hoon u idyanga gabay berhikaom Kublay pi baro ha ka beningkong tungin aingo yo blay ubladan ringkat ha ka jing ka jong iwei pa iwei baro nila banlong kum ni kumbangilong dei namar ka jing ku ki jong u ha ka jing ka jongi kani ka program ka bakerpang na ka benta jong ki hap khana dan rei ha ka bakum kani ka program ka bangidon ya kani ka online program ni sungu tho ba ka bapej ya kani ka program kila bandai ru ki belasan kila bandai ki samla ki long keme ki long pa kumjo kumta ngasem ya kani ka kabu ya ka ban ai kublai lang ya pi iwei pa iwei baro ha ka kerteng ka batiang ka badan bor tam ka jong utrai bat unang pen im jong yu Jesus Christ ban nakaliang jong ka jing seng khna balang Presbyterian Sau Kwan ni ai kublai ru ya ka Good News TV ka bala ai lat ya ka jing seng khna ka jongi ban ai benta na ka bentai ka ban yeshim benta ha ka bakum kani ka program ti ha kani ka por ka kubor ka bangadon na ka bentai ka ban yasam lengba jong kani ka por ka long ublay ulong bakrau ublay ulong bakrau ya ka ba ngalapan syong nong rem na ka kitab ka beningkong jong ka Bible kata kadai ka kitab Genesis bat kalenong ru ka beningkong baro ki dukhat ki badan haka bat kumju ru na ki katu ki ni ki dukhat na kalenong ka baar ngiem haka ni ka juk ka bangia be bahasa ka jing start but kata ka jing roi jo ka jing nang ka jing start haka ni ka singi kalong ka bahado kata-kata but ngasngu thu ru baki bapej ya ka ni ka program ki baro ki perlok khana ki dei ki banang ki bastat ndei ki badon haki kerdan puli ki baper bat ngibun sien kum ki belasan kentup ye imei ipa jong pi ki henmen ki para ki mama bat kum ta ter ndei ni shet sungu kemen bha ban pej ban yo i ba ki ne ki hep khna ki ni ki sngi ki long ki bastat shibun ban shet ya ro bahang pej ye ki bat ngi ya ro yang wow ka jing start ki khun ki jong ni mo ki jong kum ta ke mobile lah bakadon ke problem kanu ke problem ru kila ya ke ban pen bet ya kan deh but ni shat ya ro bahai ki but ke ei ka wei pat deh ke bang yo i ka long ba kini ki perlok khna menta namar ba ki long ki bastat
kilong ki badan ru shibun ki jingkeli ki smart bahai ke ban keli jingkeli ndai ki don haki school ki jongki ki keli jingkeli bha nang ta pat de ki pej ya ki video semua haka internet kum bangi pej ya ka ni ka program haka ni ka por ni pej lang ba jong ka internet ki keli jingkeli ki don shibun ki jingkeli haka jing em ke jongki ndai te haka ni ka por ngakwa ba phin pej sau dong jong phi ni shi iman la ka sngi ya ka sun beneng ka ba shai bha nang ta ngyo i pa de ki lom ki wa ki ba kraw nang ta pa de ngyo i ya ki sim ki do ki lai phu jai lai phu kom de nang ta ngyo i ru ya ka jing kraw jong ki du riau la dang impat yo i mar khmat dong yo i lang ba jong ki video bat kum ta ter ter de paro kini ki badan sau dong sau kun jong i ngyo i man la ka por bat le se pelaju perkhat pelabu jeng keli ka jeng em ka jong pi kumno kini ki ibaro ki wan long manu bala penlong ye ki ndei pelak bandon ya ka bakum kata ka jeng keli de ha kini ka por ngakwa ban bo i pi ka wei ka jeng keli hato ha ka jeng em ka jong pi pelaju yo i ne em bandon ka ei re ka ei lani ka no re ka no ka basulong hi klem dadan manu manu ba penlong klem dadan manu manu ba thau ngakwa ba phin perkhat e kini ngangit baro ngem sempat la yo i ndai nyimpat la ju yo i bakan don ka no re ka no lani ka ei re ka ei ka ban sulong hi klem da don manu re manu ban penlong mangaru ngampat ju i ki belasan baro ngipat ju i ka dau hi ka long ban nadu meningkong empat la ju don ka ei ru ka ban sulong hi klem da don unong thau unong penlong te hakan ka por ngakwa yak bangin pej ya ka jing kraw ka jong ublei lengba jong ka jing penlong ka jong u ka bible ka yathu yang i bahak ba meningkong ublei ula thau ya ka beneng bat ya ka khendo bat haba ong ka khendo ka mut kani ka khendo ka ba manga ma phing ya im mende nang ta pa dia haba ong ka beneng ka mut ki e baro ki balong shalandat jong kani ka perthai mo ka mut beyond ya kani ka e ka perthai ka bangi ni em ni sa kata ka dei ka beneng la ne ki beneng ni ong de dia kata ka dei ka ba ublei ula penlong bat hadian kata ublei ula yo i bahkan ni ka ba ula penlong kadang long incomplete ngila abanong de kampat long ka ba biang pura ula yo i ba ka long ka ba sudah ka bom dondur bat ka badap da ka jingdum sudah tingila ban mod dor la dadap tang da ka jingdum kamut kanam long ka ba internet de hapedeng jong kamiet du la dangin pej chani shatai barok saudong jong nginom i ka jing tenat ndei la da kamdan ka jing shai de kumta ublei hadian kata ula penlong pat saya ka jing shai pitip kumno ublei ula penlong ka jing shai ula syu hukum ketien ka jong ublei ka bible ka yatho ba ublei ula syu hukum ba ublei ula ong kumno wong to long ka jing shai bat kumta hi ha ka shikl mat tang syu hukum ublei la ong kata ka jing shai ka ba mi ka air ka engila ban modor mo kalalong ka jing shai ha baro kani ka wei ka perthai bat sabar jong karu bat kata ka dei ka jing kraw ka jong ublei ha ka ba ula syu hukum bat ki e baro kilalong bat ong ba ublei ula penya khlat ya kani ka jing shai bat ya ka jing dum bat ya kani ka jing shai ublei ula khot ya ka sngi bat ya kani ka jing dum ublei ula khot ya ka miet kata ublei ula pendap ia kini ki baro ha ka shisngi kata ka tiga sngi ka bandingkong bat mentang ngin pej pada kendiat ngin pej ka ei pat dia ka ba ublei usna hadian jong kani ka ei pat dia ka ba ublei ula le hadian jong kani lo ong ba hadian kata ublei ula ong to long ka suin beneng hap bedeng kita ki bato ai bahkan penya khlat ya ki na ki belaong ba kumta ublei la dangin pej ha ka dekat ke bahan riu jo kani kitab Genesis kalnong ke baningkong ublei ula penlong pak dia ban penya khlat no ya ki ki badan ha kani ke perthai bat kata bat kita ki ki balang shalor jong kani ke perthai mo ula penlong ya kata ka suin beneng
Bat ya kata ka suin beneng, ublei ula khot ya ka beneng. Ka hakaktian pareng ki ong sky ende. Bat hadian kata laong ba keladon nok kata kajing iklat hapadeng ki ki badan hapok ka suin beneng. Bat kita ki badan halor jong ka suin beneng. Bat hadian kata kalapoi ka jan mit bat la pendep ia kani ka sengi ka badai ka sengi ka baar. Lengkot ngin pej nang tapak dia laong ha ka sengi ka balai ublei laong kumno ula penlong saya ka ipat. Ublei laong to long bakinialang syakawai ka jaka kita ki ki bahapok ka beneng bat to ai kan pau ka ringkau. Kabamut ublei ula penlong ba ka kan lang syjaka nang ta hadian kata pak dia ublei ula penlong ba ka ringkau kan mi kaman ka khandau ka lan mo bat ublei ula khot ya kan ka ringkau ka khandau. Bat hadian kata bat nalor kata ya kan ka jing lang jong ki pak dia la khot ya ki duriau lenesi ende. Bat ublei ula ong syuk hadian kata adagin pulih ka dekat wakat wei ublei ula le sakomno ublei ong tolong baka khandau kan penmi spek baki johor ken sei sembai bat baki dieng so ken sei so hala ki jat ki badon lau sembai hapo jong ki halor ka khandau. Kabamut ba ublei hadian kata pak den de hadian bakladon ka duriau keladon saka khandau mo ka ringkeu ublei ula hukum ya kan ka khandau bakan penmi ya ki johor ki jihab mo ki jingthong jingtep ki babun jat bun rukom bat ublei ula hukum ru bakin sei ala ki jong ki sembai bakin long ki banang roi hala ka sengi ende te kum tang yo i ka jing start ka jong ublei habang yo i kat ne ka jing bon ja ki jingthong jingtep ki dieng ki siat ki baru kom ha ka perthai ende kini ki baro kini ka jing penlong ka jong ublei tang da ka ba usyu hukum Namar katang i ka jing start ka jong ublei ka belong hatu kata-kata ya ba kini ka jong hukum ka jong kalong ka ba banyak bah kalong ka ba banyak bah ba ulah hukum ba kin sei ki sembai nang ta kin sei ki so nang ta pa dia bakin roi bakin penmi ki sembai ne kamut ngi i ba ka hukum ka jong ublei kalong ka ba syai hando kata-kata da ka jing start ka jong ba palat hando kata-kata belu penlong ya kini ki baro hang ta laong ba keladap ya ka sengi ka balai. Hadian kata apa dia ngin pe saka ba dia ka jing start ka jong ublei ya ka jing crowdboard ka jong ublei. Lawan saka wei pat ka sengi balong ba ublei ula le kumno ula ong ru tolong ki jing syai ha ka sahit beneng ban pen ya khlat ha padang ka sengi bat ka miet bat to ai bakin long ya ki dak bat ya ki ayom bat ya ki sengi bat ya ki senam de ngap ka jing start ka jing ublei kam kut tang hang ta la ong ba ublei ula penlong syuk ya ka jing syai ha sahit beneng nang ta ula penlong ya ki ayom mo ngi ong ya ki season de ki ayom nang ta ki sengi nang tong idon ru ki senam kata kini baru kini kejing penlong ublei ula penlong ya kini thik pathik pada ublei ladangin pulia syuk sakaman ublei ula penlong ya artli kejing syai ki bakrau bat kata kejing syai ke ba kham krau kan deh ka por man sengi bat ke ban khamret ka deh ka por man miet ula ong bai kata kejing syai ke ba kham krau ublei ula bo ban sen syari ka man sengi bat dia kata kejing syai ke ba khamret ya ka ban sen syar ka por man miet bat syuk ublei ula yathu ublei ula thau ru ya ki klor kumulai thu akanika ketien ka jong ublei ula thau ya ki klor ru la thu akanika ketien ka jong ublei bat ula bo ya ki ka sahit beneng kendiat ngakwa ban keli pi manu bala junyo ya ki klor laju dan ne em ki bala junyo ya ki klor kat keli ki dan ki klor kat no thai ki dan ki klor halor jong sahit beneng kabang yo iman la ka sengi man la ka miet ndeng yo ing se pej ki klor kat no se pej ki long ki bitanat ka science ka itu yang ni ba ki kenhon jong ki klor la ka bangi khot ki galaxy ki don da ki billion jong ki ne ki kenhon jong ki klor bat hakawai ka kenhon la ong ba ki don da ki billion ki klor to modor ma phi ka jing bon jong ki ne ki klor ba ublei ula bo na ka benta jong nga jong phi ula bo asahit beneng kata ka jing kraw ka jong ublei bat tang kata ke ketien ka jong ublei ke yatho haka jeng roi sam ka bashispa sau punyo ka dukhat ka basau ublei ka ketien ka jong ublei ka yatho ba ublei utip ya kini klor da ka kerteng
Mudur mapikat kata kajing pun jang ki keluar ni utip iki dah kekerteng. Manu balak banyo mo la dari manga mapi ngena ma ek banyo bentip kerteng ni. Ndai une ublei ujanga ba ujang pi ulang bakrau dok kata-kata. Bad kajing start kajang u kalang palat i kajing syampang kajang i. Baya kini ki keluar ru kat kita ki keluar ublei ubo dah kekerteng. Bad loong hadian kata la pendep ya kasengi ka basau. Demantangin pej pada syusyu ya kan dikajing penlong kajang ublei kan dikajing crowbor kajang ublei. Loong ba hakawai pada kasengi kabumut kasengi ka bakat no in poi sya kasengi ka ba san mo ti hakasengi ka basan ketien kajang ublei ladangi pulih hakadukat ka ba arpau hang tu ublei ula ongru to ai baki kinya boy daki ki kenja ba bapat bato ai baki ki bekenja baher kinya her hakmat ka sahid beneng ublei na lor kata loong ublei ula penlong ba kijing tau ba baro kin mi apo kaduriau ngi isi pun jat ki dok hande ngi ki bangi kamtip ba ki whale ki shark bat ki dolphins bat kumta ter ndei kidan po duriau kidan da ki pun ba ki jat jing tau ba ki badan hasla jong kani ha po jong kani kaduriau kabangi mla e kabanyo kata ka jing krau ka jong ublei bat mudur ma pia kini ki baro kila long tang da ka hukum ka jong ublei sim lale e ula syu hukum bat ki baro kila long kumtang idon ki dok ha ki bakrau ki bahe ki barit bat kumta ter bat loong hadin kata ublei ula penlong ru ya ki sim ki do ki babon jat ki ban her sahib beneng ngi ndai ki don ki sim halaki kirong bat kila ki ban ruai ban mi eta ki jing sawa ki jong ki balong kum ki jing ruai ki sur ki bapher kilong ki ba itanat bah kata ka ki jing start ka jong ublei bat hadin kata loong kani la pendap ye ka sengi ka ba san bat menta pa ding in poi sya ka wei bat ka sengi kata ka ka sengi ka ba henrio la dangin pulih hang ni hakadukat ka ba at pusau kaktian ka jong ublei ki tho ba ublei ula ongru kamut ula hukum wong to ai baka khendau kan penmi no ya ki ru ki kenja ba baro ublei ula hukum bat kila mi kita kijing tau ki ba ki kenja ba baro ki marat ki mereng ki belai pu jai lai pu rukom ndei ki bengyo i sau dong jong i tang hang ni po ka bangi ngi ru ngi isibon jat nang tang yu i ru haki ni le se ki don ki belapoi sya ki zoo nang tang yu i po ki television ki don sibon jat ki marat ndei ki don ki giraffe ki don ki elephants ka bangi pej ki don ki sing mo lion ngi ong kena ndei nang ta kumta ter temo do pi don sibon jat nang ta ki marat ki ba paru ki buon ba ki bomla banyo kini ki baro kini ki penlong ki jong ublei bat hadian kata pa de kawan pa de ublei i kajing tau ka bakam kerpang tadagin pulia syu ya hadian ka jong ublei ula ong kumno ublei ong to ngini tau ya ubriu hakadur jong hi hakajing suriem jong hi bat kinsen syar halor ka duriau bat halor ki simbeneng bat halor ki kenja marat bat halor ka perthai baro bat halor ki kenja bapar baro bapar halor ka kendo hadian mula pendep iki ban tau iki tagi baro ula dap ik ban hukum ik ban penong iki baro mentah pada ublei ong tungin tau ya ubriu hakadur jong hi ladangin pulih haklenong ka baat ka dekat ka bahnyo kaktian ka jong ublei ki tho ba ublei ula thau ya ubriu ka bamut yanga ba dia phi ndei ubriu banengkong ba de adam ublei ula thau kumno ula thau da ka do bertha ba hadian ba ula shimi ka khndo ula ula shna penwan dor bahaya hadian ba ula shna penwan dor bahaya ublei ula le kumno ula persat da ka jing persat ka jing bat utau ubriu ula klalong ka mensim ka ba temudor mapi manga bat mapi gilong ke bekerpang haduk kan no mari ki baro akan ki perthei bat sabar jongka kabomut sabar jongka kemut ba ong haki beneng dei la ban ong hakaktian phareng ke bangi ong universe dei kabomut kan thup ki baro sabar jongka ni ki perthei
ya kan ke universe baro ublay ulah syukum bat ki baro kilalong dan re yang bat ya pi ki bahyar pateng nang tau brio baningkong bala ulat hau bade adam nang ta pada ulat hau se ka inde ulat hau dalah ki jong kikti ulat hau dalah ki jong kikti bat hadian kata ulat persat mensiam bat ulat kelalong ujing thau ba namar kata mangapat mapi gilong ki bekerpang haduk kata-kata gilong special hakmat kejong ublay inde tang kata ngilong kerpang hoot ha kebeningkong namar ba ublay ulat hau yang ngap dia pi dalah ki jong kikti bat ngidon ru ya ke jinglong ke baper na ki wei pat ki jing thau inde bing isau dong jangi ngi ki marat ki mereng ngi ki jing thau ki bapar ngi ki sem bat kum ta ter Henry perkhat bersang ke benujor ya ladi bat kini ki baro ki phi pilong kerpang ne kini ki marat ki mereng ki la ne ne bantri ban kata bantri mangam phi kinang ne banyak keren kemakeren mangam phi kinom nang de kinom don ni ke jing start ki bakum mangaban mapi ngi don ni ke jing start de kata ka de ke jinglong kerpang ke jonga ba ke jong phi bat mentang la roi kat ni ha ka ni ke perthei manu batip ngi don kumba kat nu ka population ni kat nu ngi don ki brio hasla perthei ha ni ka por ba mentah ngalai persyang ye gaban page inde na po internet bat laya thu baka jingdon jung ki brio hado uni ubnai February arajar arpun rio baka jingdon jung ki brio la khen antat dak United Nation kat kum ka United Nation estimate la ong ba ki brio menta ngidon hado kum pra point lai billion kata ka de jingdon jung ki brio ngila roi kata na ka jing thau ka jing penlong ka jung blai but kalong ke ba internet ban sngu tanat ya ka bangin perkhat ba ublei ul ai ngi ka jing start inde bangi don la ki jong ki ketien ka bangi kran nak dangi don la ki jong ki kom riam bat kum ta ter inde kata ka de ka jing long kerpang ka jong ba ka jong phi but dang kata ka ketien ka jong ublei ha ka kitab ka jong Isaya kal nong ka ba sau pulai ka dekhat ka ban ningkong ka ya thu ba ublei kata ngi don de kat ni ngi bun pa ya kan ka perthei ublei utip yanga ba di phi wei da ka seng utip ika kerteng ke jonga utip ika kerteng ke jong phi kum jo dang kata da ya thu shu ka ketien ke jong ublei ha ka gospel ke jong Lukas kal nong ka bakhat ar ka dekhat ka bahnyo long ba wat ya unyo kli jong phi baro la nyo perkhat ma phi manu bala junyo i ke jing don jong unyo kli jong phi lane jong iparlok i jong phi inom la ek ban yon de nyo i wei ar ngin poi pho ar pho ngla bakla handi ublei ujong phi ulong ba crowd do kata-kata bawat ya ke jing don ke jong unyo kli jong utep ngila ban modor ndi ke jing crowd ke jong ublei kalong haduk kat no ngimla ek ban perkhat inom la ek ban syampang kata ke jing crowd ke jong ublei bat ke ketien ke jong ublei ha ka jing ruai sam ke ba shispa lai pu khandai kan khat ke beningkong bat ba haduk bahan rio darangin pulih hang tu kaya thu ba ublei utep ya ke basyong ke jongi ya ke bayeng ke jongi nang ta usngu thu ru ya ke jingmut ke jonga ba ke jong phi kata ke jing crowd ke jong ublei ba ke jing start ke jong ublei ke balang palat ke jing syampang ke jonga ba ke jong phi namar kata ngim dei ke ban klet bangilong ke bekerpang kamat ke jong ublei la thau kerpang yang ba dia phi kini ki merat kini ki sem ki do kini ki lom ki wa baro ublei ulah thau hoy dan rei ulah syukum bet henrei yang ba dia phi ulah thau dalam ki jong ki kti ulah persat mensiam dalam dehi mar kata ngilong ki bekerpang ulah bu yang ba dia phi bangin sen syar haluar jong kini ki baro kata ke dei ke jing crowd ke jong ublei namar kata kani ke kubor kani kubor ba menta ka penken mau yang ni ba ublei ujonga ba ujong phi ubang gimane ulong ublei uba crowd haduk kata-kata bat uba ka jing start ka jong u kalong palat e ka jing syampang ka jonga ba ka jong phi kumta kalong ka badai bangin penrit ila dia kamat ka jong ublei habangi penrit kemut ngin le kumno kemut ngidei ban mani u ne ngidei ban syakri
gidi ben ko ngo bat ngidei ya ke ben wat ru yu blei hapadeng jong kani kajing start jong phi kajing nang start jong keperthei bat bangi wat ru ya kajing start ndei kalong kebadan kam yang nga bat ya phi bangi nom klet ba u blei u jong nga ba u jong phi dei ma u balong uten rai jong kajing start sengu tanat chibun e ladangin perkhat ya ki kentien ki ba wei na ki scientist ki ba pau bha bun na pedeng jong phi le se phila ban tip la da phim tip menta le sen da phila khamsan phin sa tip spang uni scientist ka ba ka kerteng ka jong u ka dei u Albert Einstein uni u Albert Einstein u ong kumno u ong hak tien phareng ka ong kumne the more I study science the more I believe in God sngap wong kat bangadang pule sya phang jong ka science kata ngadang ngej hau blei namar balei kacing crowd jong kini ki ibaro ka penlong yu ba un ngej ba udan u blei dan sa wei pada u scientist ba crowd ba uta ude u Isaac Newton uni pada u ong kumno ngap ngan ong this most beautiful system of the sun planets and stars could only proceed from the counsel of an intelligent and powerful being kata kata kicing ong jong ni uri start ba pau nam ba ndai u ong kumno ong kani kicing itenat jong kani kicing don jong ka sngi jong kini ki planet kemut kani ke perthei bat ki wei pada ki planet nang tar pada ki klor ke mga matai menen dei kila banlong tang da kajing penlong ba start jong wei badan bor baro kabamut ude ublei ujonga bat ujong phi namar kata kalong kebadei yang ha dia phiru bangin kan mau bang imani yo ublei badan bor ublei ba start ublei ubadan ka bor halor ki ibaro bat pamanga bat maphi gilong ki bakotor haduk kata-kata kamat kacang ublei hot kum ki briu gilong ki briu ki badap da kicing dunan de gilong ki bapop teng-teng sait la teng-teng gilong ki bom ko ngo gilong ngilek dakat jan re hapdeng kini ki ibaro ngilong pade ki bakodor kamat kacang ublei ladang ngilong kumno ru ladang nginwan kamat kacang ublei kan pen kemen shibun e ya kadok nut kacang u bat ngakwa ban pen kan mau ban pen kut ya kini kacing tu khana kini kapor ban pen kan mau ru ya phi ki perlok khana khamtam ki badang pule ba phen pendan buram ru ya ublei lang ba jong kacing start kacang phi ketien kacang ublei ha ka shithi kacang u jacob kal nong ka beningkong khat basan ka ong handrei lada uno ru na phi uduna kacing start to un pan na ublei ubai keluat ya baro bat ubam kenok beng tian ai ya kata hu mar kata dengan klet ya ublei oi apa deng jong kacing ya be kacing ye kacing start ngide bet kan mauru ba ublei ujang ba ujang phi long ublei ba crow ublei ba start bat ubalong ru utan rai jong kacing start dengan klet ya ke ban mane ya ke ban syakri bat pendon buram ya halakasengi tang kini ki kentien ki ba kendiat ublei na ke bentak ke buram kacang amen